Ka jingkohnguh bleit haga kerteng ga daw Jesus Christ ka Manna ka wan japi haga ne ka por. Da ka ba ngin ya pulih na ka proverb ka lenong ka balai khot banengkong adu ka basau. Ka benta ka ba ngiyo iyang ne ka yatu syapang ka jingkyntu ya ka jingkohnguh. Haga ba dai syapang ka jingkyntu ya ka jingkohnguh. Ka ktinu blai ka kren gong ko kon wat klet ya ka an jonga ong utrai. Ban kohnguh ya ka an jo blai kalong ka badon kam hadu kata-kata. Batru ban sumar ya ka an jo blai haka donut. Kemud haka jingim. Bada bangi sumar ya ka an ke jo blai. Upen lang ya ka sngi jo ka jingim jongi. Bat ya ki snem jo ka jingim jongi. Bat ka jingsuk. Kabamut ka jing slem ki sngi. Bat ki snem jong ka jingim jongi. Kadon rengkat bat ke jing suk. Bat katang ke day ke jing penlang ke jo blai. Ledon ke jing kren. Wat ha ka shiti nong Ephesus nrila nong way do lai. Banong pi ki kun to kohnguh iki kemi ki kpa hau try. Na marga ne kalong ke badai bat ke badon jing kolar. Na balada pin le ya ka. Blai un kerkui ke jing im jopi bat on pen slem ya kerta jong ka jing im jopi. Halor jong ka ni ka nongrim ka jingkyntu ya ki kon ki kti bakin kohnguh ya ki kemi ki kapa. Bakin burom ya ki naduk bagi dang kena aduk bakin dahe desan. Wada duk bapin da yok siuru lada pidang im ka kemi kapa to burom ya ki. To ai yarap to psa to ai bam. To pej lem ya ke jing don kam jong ki ya ke jing long temen. Namar kata gadai ka benta jongi ki kon ban le. Na lor kata ngim day ban isi yaki, ngim day ban kentat yaki. Ngidon ke jingkir klik ban rilem yaki, kumba kila ri yangi, kila pun, kila ka, bat kila penhek pensan yangi. Bat kadon ru ka hukum kalong baladangi sumar, yala ki kemi ki kpa, ublay un penlang ye ke sngi jongi rengkat bat ke jing suk bat ke jing ba. Kum juru habang sumar ke hukum ke jo blay, ublay un penlang yangi da ke jing suk bat da kata ke jing syam sngau ba kemat jongu. Bat kum ta ke jingkyntu na ke benta jong pi ki bangai barok bat jongau bangai hau Jesus Christ. Kalong bangin de sumar bah. Ya ka hukum jo blay, ka ktin jo blay, ba ka jingi kai, jong ka ktin ublay, nginam lendat no ya ka, abari de bapau. Bible kong wat ai ba ka jingi snay, bat ka jing shisha kini no ya me. Tu te ye ki ka rendang jo me, tu to ye ki hau mau len knap ka danut jo me. Ya kata ka hukum ka jo blay, ngim day ban ni no. Ngidai ban bu aga rendang da ka bapau. Don ki briu ki bisngau tenat, bandeng ki ksiar ki loket agi rendang ban penit tenat, ya ka met. Henrei ka jingbu ya ka hukum jo try hakir miang sentur jongi. Hau rendang jongi, batru aga donu jongi. Kalong ka bakam koridor ban ki ksiar bagi mau koridor, bagi mau lenai, bagi mau rubi. Kadon ka jingkot na ka banta jongi ban shim, ya ka jingkir kli, ba ya ka an jo try, on to aga donu jongi. On bu haga rendang ka bamut, haga ktin ka bangi kren kan don ka an ka jo try. Bat kumta wong, kumta, men shem ya ka jing sngop ha, bat ya ka jing shem pang ka babha kemat ublay, bat ki briu. Lada ki sumari hukum ka jo try ngin shem ka jing sngop ha. Ka jingkyntu ni kalong om day tang ya ka hukum utrai wat ka hukum jo ki kbi kpa ki beriu blay. Ki bi kai yangi galanti ka badai ban kohnguh bat ban le ya ka. Kalong ka badon kam ha yangi ban le. Nga kren ha gani ka por ya baro ki kun ki kti. Ki badai ban pen kohnguh ya ladai kmi ki kpa to shim ya ka senjam. Da ka ba pin pen kohnguh ya kmi kpa. Wat nom pen jau mat ya ki. Wat nom pen sngau si ya ki. Wat nom pen jau borom ya ki. Kalong ka an ka jau blay. Bagi kon kin kohnguh ki kmi ki kpa. Na lor ka taru yo i ba kum ki bangai idai ban kohnguh yo blay. Idai ban kohnguh ru ya
ka hukum jo blai. Bat ngimla ban syule tang siliang. Ngimla ban ong ikohnguh yo blai ndrei. Ikmi kpang ngim kohnguh lam nei ki briu ngim syam la buram yeki. Ngimla ban syule tang ki briu ndrei yo blai le kat baman. Baro ki ya deilang syau blai ngin pen kohnguh syeki briu ngin pen kohnguh. Kat bakum ka an jo blai. Ka ktin blai gong pi ki kun to kohnguh ki kmi kpau try. Kamot apa gadai ka an ke jo try. Ngidon kam ban kohnguh. Bat te ya ka haga rendang bat bu ya ka haga donut. Bat kom tang aduai ke ne kapor nam ta ka jingkyntu ke jo try ka ban wan sepi ki kon ki kti. Haga yin ka sam. Ka ba ar pat sepi ki kon ki jo blai ki bala he ki bala san ki bered. Bat ka don ke jia dei haga ne kapor. Ngam kren tang ya ki kon ki kti mi kpang kren ru ya kita ki kon ki jo blai yo blai. Bangin ha ban kohnguh baro kini ki yait lang kumju. Lada ngilong ki kmi ki kpa ngilong ki banget. Bat ngim kohnguh ki ktin blai. Ngilong ki batam sneng yo blai. Bat i penja borom yo blai. Lada ki kon kim kohnguh kmi ki kpa. Bat kim syom la le i ka badai ngi penja borom ye ki kmi ki kpa. Bat ngi don ka jingkit kli ka bakraw yo blai. Ye ki kmi kpa syau briu bat syau blai kumju. Blai de karku ye pi. Try Jesu be ngaduai ni kapor. Ai babaro biar sngau ni kaktin jo makin pen bet i kajinga day ba ublay ba ki briu. Kin pen bet ya lagi jinga day ba ki kmi ki kpa ba ki kon ki kti ba kin pen bet u kajinga day ba ublay ba komba ublay ru ba ngi ki bangai. Alor gane ga nong rim ngaduai ka tenga do Jesu ba ka jinga e ba ka jinga snay jo me kan long. Kanang bangin pen kohnguh lut ya ki jing mo di berkat jo ngi syame. Namar ka ktin jo me ka ong tau bangai ba kohnguh on bham ya ki jing bha jong kori. Kom ta ke jingkyntu jo me kan long ya baro ki ba kohnguh ya ka ktin jo me ba kohnguh iki kmi ki kpa bat ki ba kohnguh ya me ablay hagar tenga do Jesu aduai ngapan. Amen.